Ubah job si pengro MDC keram prai jengam but nong aiktir ke National People Youth Front NPYF ulah thiar teng ya kisamlai no ketkam ko All India Trinamool Congress AITC but IPAC na kabakano baki tumuan pelong kam yo nong san pertai na kajingja sha al shop bor mariang hakaleng ki jaka kajala ulo ong bakila persyang ban yalam bakla da kaba su ha ki rensan social media ya ki video bat ki jingtho ki ba pen ya kajala maklia kabasnio bat kabam ilong su ban dikran da ka bapen pau bau pedang burom ya ki bawan sya jala ban yele ya ka election lapen pau pat ba ki dei ban ken mau ba kim dei ban peni sya ka perthai ba ka jala ka snil bat kim dei ban shim kabu na kum kini ki jingja ha kini ki po kat ba ka soka kadang yele ban le ai halor ka jingjular ka jingjat ba ki bor mariang Andai kumuway na kinong mikman Ubadai na kanika State Meghalaya ba iya jongi Ubadai try Jong kanika jala Ubadai Baya dan na kanya Hakpo ka jala ka ba iya jongi kari kasi Bat karu kunjo Ngayon iba Hakilat social media Bat hakiwi-kiwi ki Platform yung social media Ngayon iba Kidan katne katu katne ki political party ki ba mud banshim kabu ya kane kajingja kajing kepa jonga kalong ba hakum kini ki por bang hidang ya sosi bat ngidang ya ngidang ya persyang ka sorka kadang persyang banle kumno ngas kerpat ngakentu yang tini ki political party ba kimdei banle politics ya kai ka balik kamariang but ngayo iru bakadan gani ka kenhun jong ka All India Trinamool Congress ka ba kila pendan kam dek ni ki IPAC dek ki dekhar ki bawan na sabar ki bam tip ya jing sha jong gani ka state ka biye jongi ka rekasi ka biye jongi ki penmi akil Facebook page jongi bakata ka Meghalaya deserves better but kiwai ka ba maki ki supeni ba ya kata ka state jongi baka di ka state ka bas new ka ba umnong show tang manyu kejan Henry ngakentu ya ki ba kimdei ban potri kimdei ban peni ya ka state jongi ngi welcome ya ki bakin wan chane sa Meghalaya bakin ya le ka election ya ka politics Henry ba kimdei ban pen snewder ya ka jinglong jong ka Meghalaya ba ya ka jing itnat jong ka Meghalaya marka ba ka peni maki sa ka partai brokoi gamot ki peni be ba kata ka Meghalaya ka di ka basnio ngakerpat ngakentu jor ya ki ba ki dei ban refrain ki dei ban banum le akum gini gijat kam tang ban yo ya kata ka jing chania aka politics kata ka di ka jing ketu jonga kum wei nang nom ikman bat kum manchupen kan mau yaki hawai ngidap da jing sosi nglayu i babon ki layap na kanau jong gini jing tua khando na jing Jerusalem la jular ki surak ye handai ka jing le jong ka mariang bat masukan pen kan mau yaki ru ba ha ka arjar khatnyo ka flood apa West Bengal ka bala penjular kat nongot kat no dagi spa ki yam hatu ka flood te kum kini ki por ki ba ka jela jongi ka mat kini ki jing sosi bala yap bun ki pat ba ki la yap na daun lan stai ngasngau ba kam dei ka por bangin nyele ya ka politics kadang jengai ka election ngasngau ba ban kentu yang ka party ba kam dei ka party ka badang thumai ka badang suwan ka jela jongi ngakentu ya ki ba kidei banumle politics ya kane ka jingle jo kamariang hanrai ladaki skau baki dan ya kata ka jingke kle ngasngau ba kidei ban kerpat ya ka presiden ka jongki ka badai ka Mamta Banerjee kenapa kala ladaka skau ba ka long shisha kata ka ba dan ya kata ka jingke kle bat ba ye je ka jela jongi te skau ba ban wan ban the lang ki pisa ban penbet penbiang namenta kane ka state ka jongi hanrai ban ya le politics ya ne banta ngasngau ka dei ka ba bakla bat kadai ke bam dan nongrem hakano ka liang ru te kata kadai jing kentu jonga kum unong mikmat bat kum wei naki MDC apa ka district council bat kum juru ngasukan kentu ki pat ba ye jong kari khasi borok koi ba ngidi ban kenmau ba hawat ngio ye ke social media la saprang gitu ki dur jong gitu ki bayap nakini ki jingja rai ngidi ban buram markat kum ka Supreme Court ruling hakaba kaneka Parliament Katara versus Union of India kakenai spa phokunai kala itu ba kata ka right to life fair treatment and dignity kamdei bandai tang yaki ba im handrai kadai bandai namanta ki ba yapro
tengah kentu yaki pat ba be jong kari khasi borok koi ba kim dei ban sapriang yaki ni kidor namar ba kitu ki bayap ro kidan ya hak ba kinyo kata ka buram namar ba kata ka ba jing sapriang jongi yaki ne kidor kalong ba pensosi yaki ni ki bayap bat kalong ka ikai ka ba wat na ka Supreme Court jong kari India ro kala ai ka ne ka judgment ka badan kam khnang ba kum ki ne ki ke jing sapriang kinom sapriang chaborok koi ka state ne borok koi ka rihi kumjo